Play pi uai pi uai yang subhai pi siakan ke episode jong kejing pule ya kene ka city jong u Clement u bishop jong ka Rome u bala sensyar ya ka Rome la kumno ki snem dan ki ong aprapau ke pakambiang dan ki ba tho ba ka dei kejing sensyar jong u lani ula im u bishop jong ka Rome ki snem kendai puar hadu cispa iwai ai Tiha kan neka singi klam dapet ya ka neka snem ke ba ula im ber ke ba ni la dep ya keren ha ka neka ki ka video ke bala dep ba une udei u bishop u bala im ha ka juk jong ki apostol ha ka juk jong ki apostol de nak neka dau u yo ya ka neka keredan early church father ul kupa bong kupa jong kabalang pori bidang sedang jong kabalang kemud ula dei u bishop di hakani ka video ngepet ya ka city jong u Clement jong Rome sha ki nong korin di ka sedang kumne takani ka address kabalang ublei ke pasa ha Rome sha kabalang ublei ke pasa ha Korin sha kitu ya ki balakot bat penkuit da kamon ke jong blei leng ba utrai jongi u Jesu Kris ke jingai ei pat ke jing suk no blei wadon bor baro kanang roy happy leng ba u Jesu Kris namare ki jing jia ba kensan bat ki ba bun sin bat ki jing ki bala jia hangi idei ban kubur ba ngila slem kato ka ne ban pai khmat sha ke jing ya ka jia hapdeng jong pi ki ba kam tam ya kata ke jing ya kan at ke ba sniu bat ke bom khuj ka bom dei ban jia hapdeng jong ki briu jong blei ka ba ki kato ka ne ki briu ki ba klem jing mut bat ki ba le kat ba mon ki la penlong hadu ba ya ka kerteng jong pi ke ba don buram pat kapadon nam kapadei ban dabaro kala sya penja burom sibun elong ko hadway ni Henry bat ino ya kinuksa jong kipor ben shua to ngin wan sya ki jantam bat kapor jong ihi to ngin pej ya kinuksa ba kordor jong kapateng jong ihi lamba ke jing bisni bat ke jing pihun ya ki paya bakrau tam bat ki bahok tam lapen sitam Henry kila yaine wat hadu kecing yam tungin bu hakmat jungi yaki apostol u Petrus u banamar ke jing bisni bom hok ula syak sitam om tang si sin ne arsin Henry bun sin pat hadin baula ai ya ka sakhi jong u kata kamut ya ka jing yap martir ulalej sya kata ka jaka ka buram ka badai hok ya namar ka jing bisni bat ka jing ya ka ja u Paulus ulapin ya kalenti sya ka buskit na ka banta ka jing ya ine hinyau sin lakum kenjiri ya la penringkang par ya la lentemau ya ulalong unong penbena hamingi bat sep ngi bat ulayo kanam ke bakrau lengba ke jinget jo ulahikai ya ka hok sya ka pertei bar ka wei bat hadin ba ulapoi sya kiput ki ba jengai tam jong ka resep ngi kani ka teu ya ka rispen kumba ngisiam ha ka city jong upol sya kinong room kalong bakat san kot khandriu but I ya kajing pelajung u hakmat kinong sensyar ula mi no nakane ka pertei but ula im but la sim ya sya ka jaka bakhuj kumta ula long kanuksa ka bakrau tam jong ke jingai ne sya kini kirang ba kibala im ya kajing im ka bakhuj dei ban kentup ru ya kibilin ba kibala jin kibala sya ya ki jing penja buram bat jing pensitam ki ba shirkai namar ka jing bisni
bat kiba lalong kinuksa kiba pernai hapedeng jungi. Namar ka jing bisni ya ki kenteiru lapen sitom kum ya ka danites bat ka dirches kini kilong ki kun kentei jong webru bakateng u danaus bat ya kini ki kun kentei jong lapen yap da ki jing pensitom ya ki pom la ban perkat bat bantip bat ya ka dirche la paring hamadan hadu bahkan dayap da kapate ya ka hakireng jong umasidam kini kibala sya ki jing penja buram ki boman bat pasirke na ki jing yaine ki la pendep ya ka jing mare jong ki jing bat ki yo ya ka bainong ka bakordor what happening ke jing tlot jong ke jing long kentei beriu tungin petlip saka snam jong ukris bat ngin tip kat no kalong ke bakordor hau kpa jong u namar kalatui na kabanta ke jing pen im jongi bat kawan ra ya ke jing jong ke jing kela ka pamut sya ka pertei barok ka wei tungin pej pat sya barok ki pateng balalej bat ngin sngotu ba haman la kapateng utrai ula ai ke jaka ya ke jing jing kela ka pamut ya barok ki ba mon ban pai sya u sakale nong ka bakhat lai tungin perkhat ko ba kumno ukenrat udang pensisya man kapor bahkan don ke jing pen mi pat ka banwan ka ba ula penlong ya u Jesu Kristus kum usok nengkong da ka ba pen mi pat ya u na ke jing yap to ngin pe ko ba ya ka jing mi pat ka ba jia haman ki ayom men sngi bat men mit kini ar ki pen ya kata hangi ka men sngi bat ka mit ki ai jing tip ya ka jing mi pat hangi to pe ya ki jing thung ki ba he ke basan kumno bat hakano korkom ka jing bet ka ja unong bet ulej sya ka lengkha ban bet yo sumbai hakendo bat haba ki hap hakendo ki terkhong bat ki pra hangta ki put nangta nakajing put jongki ka jing arab bakrau jong trai ka pen mi pat yaki bat nawe usumbai ki mi bun bat ki sei ki sok along ka bakhat lai tongin perkat ya kata kadak ka bapala ka bajia hakiri mingi hajan Arabia don ka sim ka bakerteng ka Phoenix kalong tang maka maruwei ka bakum kata ka judge sim ka im hadu san spa snem habala jan poi ka por jing yap jongka kala shna ya la ka jing tep ya ka ba la pensing ubi da kata ka frankincense ka mir bat ki wei ki jing ubi bat anda la poi ka por ka rung hapo kata ka jing tep bat ka yam na ka do ka paput jongka mi uwi uba im daki ba mi nakasim ke balayap hadu ba undasan tapniang anda ula klain ura ia kata ke jintep ke badon ya ki sing jong kasim mensua bad ula kit ya ki jengai na Arabia sya Heliopolis ha Egypt hangta hakapor mensengi hakamat baro uheri sya kaduan jong kasengi bat bu yaki nangta ulait pai biang syaka yeng ba mensua kiling do pat ki pej ya ki jing thok por bat lalap ba kalawan ha ka jingkut jong ka sanspa snem hatu ngin nyau ya ka kum ke ke ba phala ba unong thau jong ka pertei un pin mi pat ya ki ba syakri u da ka jing long ba khoi bat ke jingej babha haba upen ya ke jing krau jong ke jing kular jong wat leng ba kasim long khat sao da ka tin jong ka borba jong la thau ya ki baro bat da ka tin ula ban penjot ya ki khat san
balay lakirku ya ukpa jongi u Abraham. Hato day namar ki kam hok bat jing sisa jong u balale ha ke jinget ngite ya ki balakot kamon jong u ha u Kris Jisu siam lapan kesan yang i dalade lemne da ka jing start jing skutu jing rublay ne da ki kam ba khu jong kadonod Henry da ka jinget da ka ba ublay ubadon bor baro ulapan kesan ya baro nadu meningkong tengin le ayu para banget hato ngin sange no ban le ya ki kam ba bha ban penkut no ya ka jing i ombit satya Henry tongin trei sitom bat mon ngubha haman laki kam ba bha bat ngin penkut no ya ka jing i to utrai unom ailat ya kata bakan jia hapedeng jungi penban tongin long ki bakloi ban le yaman laki kam ba bha da ka jing sidhem badaka monhi ya kene ke pangila ban siamru na kasiti sio Titus long balai khot iwe along khat nyo tongin ai ke jing ro bat ke jing shania jongi hau tongin long ki bakongu ya kamon jong u tongin perkhat ya ke jing ya lang baro jong ki angel jong u kumno ki yeng up ban shekri ya kamon jong u kalong pakhat pra kani kalong kalenti ko para ba kaba ngila sem ya ka jingpin im jungi u Jisu Kris urang ba leng do jong ki jing terwa aingu jungi u jingeda ba jingarap ha ka jing telot jungi lang ba jong u ngi pej se ki benta ki ba jrong jong ka peneng lang ba jong u ngi yo ya ka dur ka ba krempop bat ka burom jong blei lang ba jong u ula pli ya ki khmat jong ki do no jongi leng ba jong u ka jing skau thu jongi ke babit bat ke badum kami sya ka jing syai leng ba jong u kenrat ulamon bangin mat ya ka jing tip ka bam yap ulong ka jing syai jong ka buram jong u ba kham krau sibun ban ya ki angel kumba ka kerteng ka ba ulayo pateng kalong ka ba kham dap buram kalong ka bakat kendai namar kata haba kini ki kila syai hangi bat ngila pej pinia sya ke jing jiliu jong ke jing tiblei ngidai ban le hakar kom ke badai ya ki baro ki ba ukendrat ulah hukum yang ngi ban le haki por ki balabu ulah hukum ba ki jing terwa aingu bat ki jing sekri kin long da ka bom sunyau lane da ka jing bombet Henry haki por baki kenta ki balapu nalor kata dakamon bakli du jong ularai hangno bad damano pa ukwa ban en pendep yaki kenang ba yaki baro en le hakar kom ka bakhuj kar kum ka jing sngo bha jong bat ki balapriang dakamon jong kumta kitu ki batrua aingu haki por ki balabu kilong ki bala priang bat ki bakerku namar ki but ya ki hukum jong utrai bat kim le pop haurang ba leng do labanta ya ki kam ki badai ha ki leng do labu ya ka jaka ka badai bat ha ki lebi lapen kit ya ki jing syakri ki badai uriu pai ba pat u hapo ki hukum ki badai ya ki riu pai ba tongin long man la we po we ko para halaka jong kakerdan jong uhi ki ba pen subhayo blei bat ki badon ke jinga tiblem ke babha da ke bale tam ya ki ain ki balabu ya ki jing syakri jong hakaburam hakeleng saudong ko para la terwa ya ki jing kinya ki bayai peteng la kalong ki jing duai kerpat lane kijing penbiang na kabanta ki pop bat kijing yale persya Henry tang ha Jerusalem bat wat hang taru haman la ka jaka Henry tang hak hamat ka tempel ke ba syapo hakaduan jingkinya
Bat ya ke jing terwakanya nengkong lapej pinia. Lada kadon jing duna. Da urang ba lengdok bat ki sekri ki balak kedau haneng. Kumta kitu ki balik kano ke persya ya kamon jong u kin sya penyam. POE ko para. Kad ba ke jing tip kepala IT hangi ke kam krau kata ke jing ma ke bangingat ke kamjur. Lenong ke ba arpau. Ki apostol ki layok pediang ya ka gospel na utrai Jesu Kris na ka bentai jongi. Bat ya Jesu Kris lapa na ublei. Kumta u Kris uwan na ublei. Bat ki apostol ki wan na u Kris. Baro ar kini kijing penbej renti kilong kat kum kamon jong ublei. Haba kilayo ya kijing hikai badap da kijing syania namar kijing wipad jong utrai Jesu Kris. Bat lapen skem ha kijing ngeit da kaktin jong ublei. Kilami ipaj ba da kijing tikina ba pura jong mensim bakuit. Da kabayalap ya ka kubor babha. Ba kahima ublei kala tangwan. Ha kinong kendong bat kinong ba kilayalap bat kilatung ya kinong ngeit ki paningkong jongki da ka ba tenju ya ki da umensim ban long ki bishop bat ki dikon na ka banta kinong ngeit ki ba dangwan kane kamdei ka ba thmai namar sapang ki bishop bat ki dikon la tho nadu mensua namar ka jing tho ka ong ngan bu ya ki bishop jongki hakahok pada ki dikon jongki hake jingeit kal nong ka ba arpuai ki apostol jengi ki latip leng ba utrai Jesu Kris ba kandon jingya kajia sapang ka kam bishop namar kene ka daw haba ki layo jing tip pura lupa ki latung ya kitu ki bala kedau pat hadin ki labu sa ke jing penbej ba lada kin yam ki weipat ki briu ya ki bala priang lena paring yang ya ki bala approve kin simti pateng ya ka jing sakri jongki kumta ya ki tu ki bala thung daki lene ki bala thung hadin da ki weipat ki briu ki badon buram da ka jing menjur jong ka balang borok ka wei ki bala sakri ya ka hunang brot ukris klem jing thobria da ka jing sngurit jing suk bat buram bat ki balayo jingaro na baro la bun snem ngi nyeu bakalong ka pomhok pan pinkenria yaki na ka jing sakri ka pop jengi kan omlong ka barit lada ngi beno na ka jinglong bishop yaki tu ki bala ai yaki jing truwa kenya jongki klempop bat da ka jing khuit sukita kilengdo ningi ongki presbyter kemut ka teu ya kileng dok soblei ki bala pendep ya ka jing yait lenti jongki bat ki bala yo ka jing lai luit ke ba seiso bat ka ba pura namar menta kim don jing septing ba uno un pen kendria ya ki naka jaka bala bu ya ki namaringi yo I ba wat hapedeng ke jing sekri ke ba bha jongki pila wengno ya kato ka ne naka jing sekri baki sekri klem jing thobria ko para tolong ki ba minot bat ki ba shithem na ka panta ki ki balam syaka jing pen im pila duryap ya ki jing tho ba khoi ki balong ki ba shisha bat ki ba dei jong umen sem ba khoi piti bha ba omdon ke bom hok la ne thok haki hatongim don tang uwei ublei tang uwei Chris ba tang uwei umen sem ke jing ubala the sei halor jengi But hato omdon tang ka wei ka jing kat hau Chris. Ken mau ya ki tien jong trai Jesu. Namar ula ong kordit yo tau breu. Kan bahaya u lada om siem lakhaya u. Ban ya ba un pentut no ya uwei na kine ki balajit jonga. Kan bahaya u ba ente do mau terlihat harandang jongu. But en bread ya u syaduriau. Ban ya ba un pen sakama ya wei na kini ki briu bala jit jonga tidak ban siam kini na ki gospel bau Jesu hi lo keren ni kini gospel ku Markus nong balai dekat sapu ar Lukas kan niau ar arpu ar Matius lenong ke ba kat pra dekat driu bat arpun driu
tukhat arpusau. Kalong kajing larain ko para bait kajing le arain ke bakrau bat ka bomlong kat kum kajing hikai jong pi hau Chris pa namar tang uwei bat arngut ki briu ki bah kabalang korin ya kabala stengs kem bat kabarim kala yaki persya yaki lengdok soblei bat kane ka kubor kalapoi om tang sengi rewat sekitu ki banget ha ki wei pat ki jinget dan ki niam hadu ba da ke jing bi jong pi lum jing ben bilei halor ka kerteng jong utrai pat pi thau jing ma yalade wei ubala ban batai ya ke jing asno jong ke jing i ublei wei ubala ban ya thu ya ke jing krau jong ke jing tenat jong u ke jing kenjang syakaba ke jinget ke jing i ka kentiu yang i kalong ka bamla ban keren ka jing i ka pen ya so yang i baru blei ka jing i ka tap ya shibun ki pop ki bang siam ruah ka siti jong Petrus kan siti bani kong Petrus long pasaut kot pra ka jing i ka sya ya ki baro ka ya sya slem ha ki baro om don ni ke ba klem makor ha ka jing i om don jing sarong ka jing i kam long jing ya pai ka jing i kam ya ka jia ka jing i ka le ya ki bro ha ka jing ya teli kene siti jong Paulus long khat lai se ki korin ke siti panikong ha ka jing i la penjana ya baro ki bala jit jong blei klem ka jing i om don ke ba pen subha yo blei ha ka jing i utrai ulabat yangi nak banta ke jing i ke pa udon yangi u Jesu Kristus utrai jongi kat kum kamon jong blei ula play ya ka snam jong u nak banta jongi ka do jong u nak banta ka do jongi pa ke jing im jong u nak banta ka jing im jongi wala ki jing ele persya jongi kilong kumno ru parwat langi le kano ru lengba ki jing thombor jong nongshun tongin duai ba en map yangi namar kalong ke bahayu beriu ban plai ki jing bakala jong u ban ya ba un pen ya ka do not jong u pitip ha ko para ba i ha ki jing tho ba khuj bat phila pule ya ki jing atu lupa jong play phi kumta ki bala bu ya ka nongrim ke jing ya khi to pendem ha ki presbyter lene ki lengdo soblei bat to sha penbet ha ki jing kala ka bomut da ka badem ki khosiu da ka mensim jing sungorit priang ye ke jing ai jing mut jengi pat pin omdon ban babe namar kumba ublei u im pat kumba utrai Jesu Kristus u im pat u mensim bakhoi bat ke jinget bat ke jingkermen jong ki belajit kumta kan long yo ta u bada ke jing sungorit jing aisha bat klem jing babe u pendep ya ki hukum bat ke jing ptha bala ai do blei en kentu budget ya u hapedeng ka kun hun jong kitu ki bala sya penim lang ba u Jesu Kris lada uno ko ngu ya ki bala keren da u lang ba jongi to kin tip ba kin ngat ha ke jing ele persya bat ha ke jing ma ka bakrau ngipat ngin long ki balui na kan ne ka pop bat ngin duai da ke jing kerpat ba jing IT ba shir ham jong unong thau ya ki baro un sumar klem jing mensau ya ki tu ki bala jit jong u ha ka perthei baro ka wei lang ba khun ba i jong u Jesu Kris u ba lang ba jong u ula khat yangi na ka jing dum sha ka jing sai bat na ka jing bom tip sha ka jing tip pura jong ka buram ka kerteng jong u pin ai yangi ka jing kemen ba jing sngo ba la pi ko ngo ya ki bangi la tho lengba umen sim ba khuj balada phirat dingkhong ya ka jing kwa sniu jong ka jing bisni kat kum ka jing kerpa jong ka jing suk ba jing atli ka bangi la kren hakane ka city ba menta to blei ubayo i ya ki baro ba kun rat jong ki men sim par utrai jong baro ki met ubala jit ya utrai Jesu Kris bat yangi lengba jong u ban long ki briu ki bakar pang
un ayaman la ka men simbriu ya ka bala khot da ka kerteng badon buram bat bakhui jong u ka jinget ka jing septing buram ka jing suk ka jing yaisha ka jing sha si tom slam ka jing sen charlade ka jing khoi ka jing adkar ki pa pen subhaya kerteng jong u lengba u lengdo rangba berunang alam jongi u Yesus Kris u ba lengba jong u kan long ha u ka buram bat ka jing krau ka bor bat ka buram menta bat junom la junom amen komen kepara supule kumtu yakenika siti jong u Clement sha ki Kristan ha Korin yakaba kadau jong jing tho yakenika siti kalong namar kadon ke jing yakajia ha pedeng jongki don ki bayale persya yaki padar yaki lengdo don ki ba lakwa ban penhiar kerdan hi bujuli hi yaki bishop bat kumta te nakane kadau ba une u bishop jong ka Rome unong yalam jong ka balang u tho baru batai sai ba yaki bangil yo sngeu ke e banta jong bishop ke e banta jong ki lengdo soblei pat ke e banta jong ki rupai ba paru la batai da ka ba unujor ya kitu ki lengdo ha ka jutang ke barim kumno ka jaka ningkong mano batrua mano bayadon lang mano basyakri uleng do orang pa kiwe pat kileng do nang ta kilebi kemut ki syakri bat kumta ula ongru ba omdei haman la ki jaka kadon tang ka we ka jaka iki iki bangila ban sutu nakani kalong ba tang ha ka jaka ka balabu kerpang ba nginlej ban terwai jingknya tang ha ka we ka jaka ka balabu kerpang ha ka por balabu kerpang bala penyait da kini ki nong yalam uleng do rang ba ngi mata ngi don ki bishop balong ha jaka jong uleng do rang ba ki archbishop ki bishop ban ngi don u bishop jong ka Rom uno yalam ha madu jong ki bishop basong harum wat mentaro ya ubangi ong menta upop remenswa imju ong upop yang bai u bishop jong ka Rom unong yalam bat unong sarai jong ka balang salonsar re hadin pede ya ubah klidu ngi pen ong no da upapa upop ti kumta kani ka siti ka hikayangi bangi dei ban buram bat pendem hapo jong kine ki bishop ki lengdok seblei barok ki episcopate and the presbyter ya kine ar kerdan ngidei ban pendem kumta ki don ro saki dikon ki bahapo jongki ti kumta kini ki kerdan ki bangi don kini ki kerdan ki bangi don ti ngidei ban ri yaki warlada kalong kumno ro ngimdei ban patai start halor jongki di komen ko para to ai ba kini ki jing puli na kini ki early church fathers ki kpa banikong ki bishop ki banikong ki senran jong ki apostol ba ka jing hikai jong ki kan penken mau yangi ka jing tho jong ki kan hikai yangi ka balang Kristan nadu basdang kalong kumno lahato kata ka balang Kristan ke balasdang len kan niam Kristan ke balasdang mensua kadang ne em ke ju ka dur kumbalong mentah pat ki e ki norim ki e ki bah pedeng du hangta hakane ke balang Kristan bakadang don haru manta lahato kata ke jing sensar jong ki apostol jong ki bishop ka don em menta hangno ka don te hangta badon ki bishop hangta badon ke jing ai bor ke jing ai pateng kat kum ke jing tho kat kum ke bible kat kum ke jing tho bakoi la datang don kata ke de kata ke bala hiar pateng naduk ki por jong ki apostol hadu manta re ladakam don kemut ke balang Kristan ke bangingi don kemut kamdei ke basisha ke bala wan hiar naduk ki apostol per kamdei ke balang Kristan re kadei ka kenhun pait ke kenhun bala pait di komen ke para to ya sam yakini video cek perlok kimen para jong pi